ka jing tu khana chapang ka samla jong uwe usipai paralok kane ka jing tu khana ka long ka basngo tanat bat ka basngo sen la da pisangap ha ka por badang samla baro usin rang ne ka kante ki yalang la ki jong ki samla ki don ki bapoy banya tho bat ki don pat ki bapoy ya lait no tang si tang por uroni ule kelas ka we ka college ka bahe ba bat ha kata ka college ba pule uroni don lang mat kante bat sen rang uroni u it samla bat ka judia ka pule ha ka BA bat uroni u pule ha ka MA uroni u it phai ka judia ru ka it bhai uroni ka judia ka yat lang man la ka sni tang bat uroni ha ba ka lecture class uroni ha ba ule ja kendu ka judia usai ra ki jingbam babang ka samla jong u man la ka por ha ka we ka sni uroni bat ka judia ki let kai tang baro arngot kadba ki danya shongkai baro arngot uroni ula kli ka judia pi it ne am yanga ka judia ka ong nga i ja pironi ka judia ru ka plai uroni ba ka i chishaya u uroni usnutu ba ka judia ka i chishaya u bat usanya yaka ka judia ka ong roni ngam kwa shu bandang jengaya pi nga kwa banya salang no bat pi uroni ula ong ka ba i jong u ba ap shua endang la yok kam tengin saya salang no ka judia ka la ong uroni ngam kwa bangin siawan ya kendu kumne buri man la kapor ka judia kala ong biang ya u banga kwa ya pironi ba pinwan ya kendu no ya nga hayeng kenang ba ime iparo kinyo ban itu no ya pi uroni ula ong ka biang shisha la dangi le kumta na marsoyo isa kibriu yo kikran kumne kumtai kamtam ya pi ba pide ka kentai uroni bat ka judia kila rai banyatu bat banwan ya kendu no hayeng halanti ne hasurok enda uroni bat ka judia kila dep banyakran kine baro arngut kila let no sayeng uroni bat ka judia ki dela ka jong ka ken hunyam henry ka jingi jongki kam sim la ya pher ka long hi kumju ka judia ka sat ya thu khana ha ka kmi bat ka para jongka saphang jong uroni ba ka ik samla bat u ka kmi jong ka judia kala ong ya ka khon ba ka dei banya thu lem me ipa henry ka judia kala ong ya ka kmi ba ngam nuot banya thu ipa na mar ngatieng ka kmi kala ong ya ka judia sa phawan kai no i uroni saying teng ka judia ka snuk men na mar ka kmi kam sim la persya i uroni ba unya ik samla bat ka judia en daladap si benai ka judia bat uroni kle kendu na mar kim ju ya kendu su banyakran saphang ka jingi jongki ka judia klaya tu uroni ba imete I ong sawan nyalam kai saying teng uroni ula keli ipa jong pipat I ong kumno ka judia klaya tu ba ngamnut banya tu ipa tang ime bat ipara jonga kibatep bangadon ka jingya dai bat pi uroni ula let kai saying jong ka judia enda uroni ula poi haying jong ka judia don ka kemi bat ukpa jongka ka judia ka kemen bha namar uroni unut banwan kai saying jongka katba ka judia kadangnya shongkai bat uroni da ka jing kemen lawan rung kensan ukpa jongka judia sa kamera ukpa jongka judia ula ong ya ka bakan letno na kamera namar ukwa ban krentang uroni marwei uroni ula ting bha yo ukpa jongka judia umai ya u katba ukpa ba uroni kidang don ha kamera ukpa jongka judia ula keli ya u ba piadai ayu bat ka judia uroni ria tu bangadai usamla jongka ukpa ula keli biang ya u ba pidai ha ka ken hunyam ayu uroni ula ya tu ba kila dap long kristan ka judia ru kala long kristan henry kamdai ha ka ju ka ken hunyam bat uroni ukpa ula ong uroni ba ngam su tunat ba pinya ju ya jan bat ka khon jonga uroni ula snusi ya ka jingkran jong ukpa namar ba uie ja ka judia enda ukpa bat uroni kladap yakran ukpa ula kan penkut ba ula ong uroni ba wat juwan ka shu hayeng kumne namar ngam itnat ya pi bat ngan penya thono ya ka judia bat da uwe ubre ubanga imon bat ulong ba bhajing long uroni ula mino na yeng jong ka judia da ka jing snusi dap san sngi ka judia kalawan sya kelas ba klay kendo ya uroni ka judia kam tip ba ukpa jongka uyakran ayu bat uroni
Ka Judia ka kemen namar ba ukpa ula ya kendu banyakan bat uroni. Henry uroni pat usngosi namar ukpa ula pailat no bat ka Judia. Uroni ula ya tu ya ka jingkren jong ukpa ya u. Ka Judia kala ong ya u. Roni yang inya pet no na yeng. Uroni ula ong ba kamla ban long kumta pidei ban nge ja ime ipa ki bala penhe pensan ya pi. Kamla ba pin jangai no ya nga ban ya ka ba pin saj lai ime ipa. Ka Judia kelas ngodai ya ka jingkran jong uroni bat na do kata kasngi uroni bat ka Judia kila ya lait no. Ukpa jong ka Judia ula penya to no ya ka Judia bat da uwei pat ubriu. Dap lai snem ka Judia kila ya kendu biang bat uroni. Kat ba uroni udang hiar nakali ringkat ka uniform jong u. Ka Judia kila pertaya u. Roni uroni ula pai sadin ula pej badai penban ka Judia. Uroni ula lej hajan ban nyakran nyaka. Uroni ua i baka Judia kala tangyong bat kala raiko sa satang ka snap shisha. Uroni ula keli balai Judia pi keladur katne. Pisi tom ne ka Judia kala ong ngaklam si tom day banga surai ko hi. Uroni ua i baka keti bat karendang jong ka Judia kila jelap yong. Uroni ula keli balai Judia pi tok ya tu ka daw yanga mano balek banya pi katne. Ka Judia ka sngelung ka mensiam jong ka haba uroni ukran i jaka. Ka Judia kala ya tu ba ulok ubanga ya to usyo yanga man la kapor. Ladang ya kanfun mat ki bahaying ru usyo ladang let kai haying ime ru usyo man kapor ulok jonga usyo. Uroni ula sngew bitar ba ula ong. Ime ipa jong pi kim tipse katne ulok jong pi usyo. Ka Judia kala ong ime bat ipa kim tip tang ka para jonga ka batip tang bangam sya mga baka para jonga bakan nyatu ime ipa namar ngam kwa bakin sngosi. Ka Judia kala kan penkut berkala ong toto mat yadab. Ka Judia kala ong Roni menu piyok kam sipai bat piklam nyatu lem yanga. Uroni lo yatu ya ka Judia. Sisnam ngasyong hayeng kum ubit namar ngamla bangklat depi. Tang ba ngasulit tapkai kene ka kam sipai bat nglayok kam no. Uroni ula ong biang ka Judia. Wat kuslai Judia. Mentang ngasim suti si benai. Lada ulok jong pi usok biang pi. Sa pentip yang abat nganwan hayeng jong pi. Kapara jong ka Judia kelayatu ya ukpa ba ulok jong ka Judia usok ya kahaman manla kapor. Ukpa usngusun ya ka Judia ba ula babe ba ula penyato bada ubri ubam kenkor ya ki kentai. Kat ba uroni usamla uba tips ngi pat ula kentaj. Ukpa jong ka Judia ulit syauno ya ka khun hayeng sa jong ka Henry ka Judia kamdon hayeng. Ukpa uap ya ka khun ha baranda balano ka Judia kan wanno ba unyo ya lamno ya ka sayeng lejong. Uroni bat ka Judia ki let ringkat sayeng bat uroni ulit bu ya ka Judia hadua pelau yeng jong ka. Henry uroni ulayo i ya ukpa jong ka Judia ba udon ha baranda. Uroni masen yo i ya ukpa jong ka Judia ulas ngole ran ya ukpa jong ka namar ba uwan bu ya ka hayeng. Ha kata kapor ulok jong ka Judia ulawan ba ulayo i ba ka Judia ka yang hajan jong uroni. Ulok jong ka uwan hajan ba ula tap ya ka Judia hakmat jong ukpa ba jong uroni klam dale bakla Ukpa ula bitar ba ula ong ya upersa jong u. Bana du menta kapor ngan nyalamno ya ka khun sayeng. Ukpa ula ong ngadang mut ba ulong uparan niam bat ulong uba jam nut Henry day penban usenpo. Ukpa ula yalamno sayeng la jong ya ka Judia. Wat la ka Judia kadai ka briu ke baladon la ulok makana. Uroni udang nyai ya ka Judia. Uroni ula lek kenang sayeng jong ka Judia ban nyok ya kan berukpa. Uroni ula keren ni ukpa jong ka Judia kum uring ba ula pan sendon ni ukpa ya ka Judia ban nyatok no bat u. Ukpa jong ka Judia ula lek ran kelai uroni namar ka jing ba ka jing subun jong uroni namar uroni u it shisha ya ka Judia. Hadian arpos ni uroni ula ya tokno ba ka Judia. Uroni ula ya kenduk biang ya ka samla rim jong u namar ka no sep la tok ya u bat ka Judia. Pada episode tenat, semoga like, share, dan subscribe ke channel. Pisau tenat kena kejing ngetuk kana, sa komen.